Hagane ka perthai jongi ki don shibun ki jingjia ki baper nadu ki por ki ba menshua bad hadu menta kabangi sngo sendairu kato kabangi sngo shirkhairu kato badwat ki bangi sngo shutiaru ki bun bha ki bajia ha ki por ki ba menshua badwat hadu mentaru kadon kawai ke jingjia bajia ha ki por ki ba menshua kabakum kane ke jingjia ka penshat ye ki briu hadu bakinda khen ki shing ki shru badan ki bami senam bad ki bayap haju kane ke jingjia ka jia hagas nem shijar sanspa khat pra hapo jong kenang ba ka bagi khot ka stress bok ka badan hapo jong ka reference ya kane ke jingjia ki khot ya ka debisri dancing plek kane ke jingjia ka jia hau benai julai jong ka snem shijar sanspa khat pra ha ka ba ka wai ka kenthai ka ba kerteng ka frot tofia ka badang yaj ha ka lenti hapo kane ka nong ba kane ka sedang banshat klem kano ka jing tem ne jing rawai klem kino kidaw ka shushat la ka shat klem sange kidon ki baong bawan lau lok jong kane ka briu wala sedang ban pen sengu thu yaka bat pen sange yaka hanrei ka shat la ka shat klem sange bat kane ka jing shat jong kane ka briu kalong hadu baka kanda kelon bat kam tip briu bat habau lok jong kane ka briu ura yaka shajing anda kala kendit men step kala ki biang klem ka bam kadi kalai biang shasurok bat ka shat biang kane ka jing shat jong kane ka briu kala beteng shi peteng ki briu ki bapet ye kane ka jing shat jong kane ka briu ki ang lengo bat kim sngu thu balai kane ka briu ka shat hanrei hadin shitayo ki bashat kumbashat kane ka briu ki la don hadu lai phungut ai bat hadin shibnai kini ki briu ki bashat ki la poi la kumno sya ka saus pa ngut kane ka jing shat jong kine kam sange miet bat sngi ki shat la ka shat klem ti briu hadu bakinda khen bat mansau don ki bami senam hanrei la kataru kat bakidang im ki shat baik klem sange badwat hadin bakila kelon ru anda kila kendit benriu kila sedang biang ban shat bat kidon ki baong bakadon kepor baki bayap ha ka shisngi na ka daw jong kane ka jing shat jong ki ka poi hasya ka khatsan ngot ro na ka daw ka jing shit jong ka sngi bat ka jing yo ya kane ka hat attack bat kumju ru ka stroke ki briu ha ki tu ki por ki perkhat bagane ka jing pang ka dei ka bawan na ki bor jong ka mariang kum balong ki wei ki jat jing pang kum ka jar ho ka penhiar bat ki wei andai ke lakut ka por kan sakut no hanrei kanang mi kisngi kane ka jingpang kanang jur bat kumbanga ong kanang mi kisngi kanang bun kumta kini ki badai pek ya katu kejaka hakitu ki por kilawat kilat kilenti kumno ban sumare kane ka jingpang bat kawan kawai ka idea ka bakham phalla bat kata kalong bagi perkhat bagi ni ki bashat ki don kam ban shat bha kumta kan saja kane ka jingpang kumta kini ki penyai ya ketu ke jaka hagi tu ki por kila sedang ban khot de ki nong ruai ki nong tem ki batbit padwat ki nong shatru bakin lei se ketu ke jaka bakin tem ki ruai batkin shat rengkat bat ki harai kene ke jingle jong kine ki penyai kam long ka bajob namar kini ki bashat kim shat da kata ka jing sngu thu harai ki shat klem ti briu bat kane ka jingle jongki kam don jing mentoy bat ki ong kane ka jingpang kala penyap la kumno sya ka saus pa ngut ki briu hagitu ki por ki don ki babatai bat ki ong bagane ka jingpang kala banlong bagi bun jingmut jing perkhat ki briu hagitu ki por namar kimbyang kabam kadi ki jingpang ki baharu kom ki don hagitu ki por bat ki jing hikai babakla babunjaj ki jur bha hagitu ki por kumta ki ong le se kane kala ban penlong ya ka khli bakan bakla bat andala bakla ka khli
kalashna ya kena ke jingpang banshat klem jingkeng hari ki babon pat kim pediang ya kata ke jing batai sagawai ke jing batai ka ong bakane kala banwan namar ke jingbam namar ki don ki kenja jingbam ki ba kelabi lane ki ba long bi ki balong nadu na trai jong ke jingbam ke ba kishna ya ki kenjabi ki ba kumne hanre ya kaneru ki babon kim pediang ya kata namar baki ong lada kano kono ke jingbam ke kelabi kumno kin ya bo aj barok kini ki briu bat kidon ki babatai ki ong le se ki yabam hagaju ke jaka hare ya kane kimla ban pensisha kumta ya kaneru ki babon kim pediang kidon ki babatai ba ki ong ba kane kala ban wanru na ke jingai namar kadon kata ke jing hikai ka baong ba ki briu ki bakwa ban kella lane ki bakwa ban yo ya kata ke jing sup kide ban shat namar tangda kata ka jing shat kin sayo ya kata ka jing kela lane kin sayo ya kata ka hok kumta ki hap ban shat kumta ki don ki bangai dei kane ka jing hikai yo ka hikai yeki bakin shat hadu bakin dayap hare ki babun ya kane ka jing batairu kim pediang hoi nyiru ngimla ban tip kano ka dau ka pelong yeki ki briu bakin shat hanrei kane ke jingja kalong ke jingja kaba phalla bat kane ke jingja kamde ke jingja kaba jia tang ha kane gari lane tang ha kane ke jaka hanrei kala jia teng haki snem cijar laispa bat shi hajar sauspa ha kari Germany bat kari France hanrei kaba khamsir khai bat kabadon ya ke history dei tang kane ke jingja kaba jia house nem cijar sanspa khat pra hoi ya kene ke jingja ka bajia hakitu kisnem ampat jo ya kata ke jingshai ka bashai bha hadu menta khamtam ba kene ke jingja ka de ka bala rimbha hanrei ke history kadon parlok pi pisngau kumno halor kane sakomen khublai shibun ngin sekendu pat hagawai ke video